Ka tnat pulit Special Squad bad ka EGPD team na Basistha Police Station ka la ïoh ban bat ïa kawei ka kali Bolero kaba don ïa u registration number ML 07 B 7998, kaba la kit ïa ki pisa thok. Ha kane ka jingkhynra la ïoh ban kem ïa u Champion R Sangma, uba pdiang ïa kine ki pisa thok bad uba sah hapoh Songsak, Meghalaya. Hadien ka jingtohkit, u Champion u la ïathuh ba kane ka pisa ka don 15 lak tyngka. U la ïathuh ba u la siew 3,50,000 tyngka sha uwei u briew uba kyrteng u Puresh Das bad uwei uba kyrteng u Bijay Das ha Kamrup Petrol Pump na ka bynta ban ïoh ïa kane ka pisa thok kaba 15 lak tyngka. Ryngkat bad u Champion la ïoh ruh ban kem sa arngut kiwei de, u Gohang Sangma 36 snem kyrta na Songsak bad u Cherian Momin 28 snem kyrta na Tura.